Haka jingmi ke jingakran haka baya day bat ki khasi bat jaintia kabala wanra e ke jingkul mar jingmut haki patba kalau penlong yo ba wanswa nong tudu nong aikten kami Galaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ban ong kamdai ban mi kum ketai kasur. Habakran sikilat pathai kubor haka no pais ngi juga sautre glober arja arpun rio uba wanswa ula ong baya baro la kentop haka bri uhinyo tram bat ke jingmi kum ketai kasur kan wanra e ke jingkata. Nalor kata ulo ongru baka judgment rio kadai ka baret pat bat kumta om day ban pin parya te ka baar pat ka long ni ba ngiyo ina ka por ban ha kini kisngi kandiat sngi ki bala dep ki bala mi ha ki social media leni ha ki WhatsApp group kumban ong ngi don po ka jantia sur u jantia mo ngila don ngila sedang man yo i ha ki iransan social media bala sedang kila sedang man ya kento kila sedang man kanto ba ngim de ki kasi ngim de ki jantia ngim de ki ta ulangam ngim de boy ngim de war te kata kade ka hajing sngew ka MC Toda hi bro ko we mne ngila rai borba ba kani kam de ban long kum ne namar nadu nong kong kisngi ngide kata ka bri unyo trap newskum but ka lada kani kami nakapor kan mi kini ki sur te hadian kamut yo bakan kata ya uduk urangli bat ubarit ubaria dan nak kata kadau ngi kwa ban penduk pendam nak kalian jongi ngi kerpat nak kalian ki jantia le nak kalian kinu ba tong ini pendam no ya kani par filtip baka ka kibriu ki jongi ki dek pedang ripai wat haria ya ka jai benriu ngi ngim kwa man long kumta ngi kwa begin long tang kawai kumba kita ki long shua man shua kila abu kila suit kila shoringi bagin don ha kata ka bri unyo trap nyoskum yar men sim ke jongki ke yar jimu cepat khat jong kini ki trai trok nanya trok mene kila ya kranru ya kata ka benta ka jing mi kata ka jing yesngo pher jaj benru ha kini ki kisngi baladap bat kene lu kalong ka jing hikai lang yang hilang ru ki de gino elam tani ki paranong snong jong kani ka jala ka jongi ba nakali nga jongki kemut kim pediang ya kata ka jing wanra ya kajing ya pher jaj benru hapo kum ga association ngim pediang namar ba kani kan kata ya khamtam kino nya trok bagi trai trok namar ki kimla ban bela lani ban sngi lani ban kitnong tang aja kalajong handai ki hab ya ndai tang hagi district ba pher what shak ki shabar jalaru nakali ang jongki ki haban ya tikin mat sibuni ki jinge par ki so tu ki so koridor ya kata ka jinge teli te nakali ang jongki ki ladon ki jinge karnang ni bakala ban yo nong la kalong haki kenhun beper mo kajing sengoy nong ngejongki la kalong haka hima san hima sima kala bandon kajing nong namar kani kajing wanra komunal ngi kibala yait lenti ya kataru ila yait lang ba mo ba kan yo nong itang ya kitu kinong yalam lani kinong pensit na jero henrei ndala ya tengku lani ndala ya kendu enyap hi urit uria mentakum kinong nya trokru lada wanra ya kani kajing ya sengo pher mo lani kajing ya unong kayu unong peteng haki we ke district kamut uban nya pudi kitu ki bamat ya kakam hadai kitu ki badan hajrong du ya kani banta kinumat te kajing kinumat maki te nga sengo ban ong ba kani kajing rai lani kajing shim ya kalat ban ya kren halor kani kajing ya pher naman kajing mi jing pher jaj benriu nakaliang jong ka MC Toda janjel sunit ngasengo kan long kajing kerku ke bakrau yengi balang barok khoj ki badai ki ndai tang ki trai trok ki nong nya trok ndai ki nong khai nagi district ba pher banwan ra ya kajing teli ba jing long kawai na banta ka jim bahalang ban ya biang lang ha ka kam ka jam bangi ya leng ini im ha kanika jela lani kani kari khasi jantia jungi kari jong ka briu new trap kan kata ka di benta ka ngi kwa mano nakaliang ka jonga ngasungo ban ong ban nakaliang jongi lang bane ngi shong jing lang ngi ai ka jing ai kublei lagi jing ai mensim ya kini ki trai trok banong nya trok ba kini ai don kum gani ka mensim yakun ban ngi internet nakaliang jongki man kapor man lakas ngi ki dap dang jing yakun sudah bar ki jing ki jong ki ba yai wan kenton ki ba wan nakadiang ban nakaman ban nakmat na din bat ka jing yai khnyot ya kini ki try kali bat kinong nya kali raina kali ngajongki ki yai hi banang yakun ki yai hi ban penbait ya kani ka kam te ngila ban ong ba ka kentin jong giru start kadong ka kentin ka ban ong ba ngimla ban sna ya ka himarum hakashisngi te ngingej ba kini ki jing ki balami hakani kari ka jongi
jing jong kini ki trai trok nya trok kala long da ki post nam te manta ngi la yami kila ya long teli ka wei bat kila ya khun ya ni banta bat kila na ye yo ya ka jing jom badingai bagani ka jing ya ine jong ki ka jing ya teli ka jong ki lang borok khoi bat ka jing ya ine jong ki ya jing ya khun ba man la ka sngi ban penbet ya ka kam ban long trai ya la ka jong ka bala ka sngi ya ka khai ka pateng ngej ba ka ni ka jing ya ine ka masim jong ki ka man ra ya so jing jom ya ki ha ka wei ka sngi bat nakaliang jong ngi gunung yalam jong ka MC Todaro ngi so ban ai kublei ban ai jing songu ya ki pradukot ki badai mdei tang na jantia mata ki wan hoi ki babun ka dei ka jing alang ka belapan nyai nakaliang jong ka MCTODA ka badai jong ka Giant Hills unit te kilewan lang na ki wei ru ki unit ki wei ki district ru ki badai ki trai trok no nya trok ki belawan na ka jing sokia bat ngidap da ka jing so kemen ba ngidap da ka jing so shy mensim ya ka jing long Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety